Hynne ka steps ngi Saitjain kawei ka kali ambulance ka bakit ya kawei ka metiap kala ka surokbah ka badan Nongpoh Bhoi District. Kini ka ambulance ka badan yung number ML05X8518 kala meet na NEIGRIHMS Shillong penlejbu ya ka metiap sa West Garo Hills. Hynrei namar ka jingpynher sted ya ka kali ka surokbah hapoh kumba hynrei baje mynstep katto katne ngut briew kiba shong hapoh kini ka ambulance kila mensa mulumala hakate ka jingja accident. Kipulit traffic jangka Nongpoh kila shimkia bat kila pinkit mardor yakini kiriu shimet sa Nongpoh Civil Hospital banyo jing sumar. Bro, ini. Numpang.